kijing ti papnia halor kijing mi jong ka jing du nong jong kari Pakistan ha ka jing kuntma persya ya ka operation sendur jong kari India ki telong kubor ki layatu bakatu katne ki bungkar jong ki leno bat ki Jakarta jong ki sipai Pakistan ki la penjot ha ka jing siar pen pai kala da ki sipai India ha line of control ka jing hier tma batikna jong ka India lapalat paujur ki Jakarta sipai ha ka leng ka Pakistan ki la penjot piau bat jan 80% jong ki jingte jong ki sipai sun jong ka Pakistan bat katu katne ki linsun yapom jong ka PAF ki la penjot piau lapan pau ki telong kubor batikna menin kasngi ki telong kubor ki atu baki jing hirtma kum ka jing pen sitampen ya ka jing persang jong ka Pakistan ban siat ya ki jaka jong ki sipai India bat ki jaka pajba daki drone bat ki mizai ka sulong leno ha ka ba ka India ka lapan pai kala daka bat terbom ya ki jaka jong ki sipai bat ke jaka butiar ya le kabadon hasar godha bat bolari airbase kabadai ka jakabu yaki lingsun yapom F-16 bat ka J-17 jongka PAF palat san pongut ki bala syapniap kentup yaki he officer sipai jongka Pakistan kum skadron leader Usman Yusuf bat sangut ki sipai lingsun ki balayap ha ka jinghir thma yaka ketem lingsun ha bolari airbase kabadon ha Jamshuro district jongka jela sin katu kane teli ki lingsunya pom jongka PAF kila sya penjulor hakane ka jinghir thma jongka India ka India kalau ya penjot ru ya ki jaka babun jongki jaka sipai bat ki ketem lingsun kum ka Nur Khan hapo caklala ka Rafigi hapo Sherkot ka Murid hapo cakwal bat ki weki jaka kum ka Sukur Airbase Silkot Airbase Pasrur Airbase Chunian Airbase ka Sargodha Airbase ka Skardu Airbase Bolari Airbase bat ka Jakob Babat Airbase ka Dor naki satelit chua bat hadin jangka jinghir thma kala pen i ka jinghe jong ka jing penjot ya ka ketem lingsun Shabbat ka badon ha Jakob Babat Airbase ki he sipai ka India ki laong kamen chua baki sipai Pakistan ki la du laiputan ha du saupongut ki breu ha silenter ka LOC ha ka sini kong ki sipai ki la pen mi ya ki saki bala ban yui ka jing penjot bala jia haki ketem lingsun jong ka Pakistan bat yaki drone bat ki misai baper jong ka Pakistan ki bala job pan khang lat bat penjot daki Korea ta lingsun jong ka India ka bala te pa Indian Air Defense System ha ka sni pa Lieutenant General DS Rana ubade Director General and Defense Intelligence Agency ula pensai saki Foreign Service atas jong ki nyopoteli kiri halor ka jing penyat ka bajob yaka Operation Tendur ulapan pauru sya ke pertai ya ka jing tibet hakaliang ka teknologi jong ki sipai India haki penta pakerpang jong ka space elect welfare bat cyber tangkini ki kubor kublai sibun ngin sikandu pat haki we pat ki kubor ki bakum kini